Ban persutu bagi samla Kristan kide bandon benta bante ka imlang ka salang hakaba hakini kisngi kiba menta kiba bun ki samla ki langop bagi jingdi mapen buat kum ki kiat drugs bat kiwe khamtam kum ki kun samla kide ban kiare kine mat ban wanra eka jinglong siteli si para ki kun samla bante ka balang bat ka imlang ka salang nakaliang ka jingseng samla maudem presbytery lengba ka socio cultural upliftment for the youth Daka jinge trelangru bat ka office UDYC ka Nehru Yuwa Kendra Sanggathan Riboy District kala pelong ya ka block level sport Hamadan Western Riboy Sport Association Patarkhama. Hakani kalumpung lasaki ya ka jingsi menta jungki kun samla jungki sautli ki jinge seng samla district ki bakuntup ya ka jinge seng samla Maudem District ka jinge seng samla War Mausau District ka jinge seng samla Mauski District bat ka jinge seng samla Umsong District. Hakani ka sngi la donor karru kinong yalam snong ki temen basan bat ki pastor hakaba u Reverend LR Thankiu Executive Secretary jongka Balang Maudem Presbytery ulalong kum kongsan jongka ni kelumpung uba L Patelman Thank you Secretary Socio Cultural Upliftment for the Youth lembat kiwe ki jengkop ki bala pelong hakani ka block level sport ki kentup nadu ka football balai khun hapring ki South League jingseng hakaba ka jingseng samla Mauske District kalala banlong ka kaladu lembat kiwe ki jengkop ki bakentup ya ka sak race ka cockfight bat ka jing lakai maupon ka balong ka wena ki jing lakai barim jongi ki kasi La samru ya ki sernot chakinong simenta ki bajob bat ya ki momentos ki South League ki jingseng samla district